Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kibor penya district jong Ri Bhoi district kentup kibor pulit ka district kila kranti kena bakinam ailad dalele ru ya kenhon shitniam jong ka kutumba suraksha parishad KSP banyok penong ya kanu ka jing yakhi hakathan bernihat kumba kala berngem banmi yakhi daka bakhang yaki kali haka apsautri jong nok pra arja apusau laban kedau bakani ka kenhon shitniam hindu jong ka KSP kala berngem banmi yaki paidbah hakathan bernihat bat khana para Ri Bhoi district lada ka sarkar jilla kamshim ya karai ban ailad mani blai hapoka krem mau jumbuny kabadan hamau sinram hakabala berngem ru balada ka sarkar jilla Meghalaya lengbau menteri rang ba ka jilla kimla ban shim ya karai ban ailad mani blai hakani ka krem ka kenhon jong ka KSP kamban se ban shim dakila jing yakhi bateng e habakren ba deputy commissioner ka Ri Bhoi district wa Abhilash Branwal bat superintendent of police VS Rathor ila pentep baki bor penya district kila shimkia ban pek ngor halor kanika jing berngem yaki ka kanhon shitniam hindu jong ka KSP bat ban pahara teng e hakini kithan ban yadai kanu ka jing bom singan kasuk kasan bat ru ban pentikena bakanam dan kanu ka jing sha penthut haka jing rakhi ya ka Christmas kila pentep ru baki bor district ka Ri Bhoi district kila dep ru ban yakren bat ki bor district bat pulit ka Kamrup metro ban pek ngor lang halor ka te ka jing thmu yakhi jong ka KSP lakadei hakaliang upur usam ka Assam ni Meghalaya bat banam ailad dalele ya kanu ka kenhon ban penlong ya ka jing yakhi paidbah bat lapan khre ru ya ki bor pahara ki bakhlan hakini kithan